Ki briew ha kylleng ka pyrthei kin don hapdeng ka jingshongsuk shongsaiñ, kito kiba duna dkhot met bad kumjuh ruh kiba biang ki dkhot met. Ha ka 16 tarik jong u bnai Rymphang 2022, arngut ki shujur ki bym lah ban ïohi lane ki bym matlah, ki wan donkam ha Shillong, ki la mad bad ïakynduh ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ban hap ban jam na shiliang surok sha shiliang jong ka surok haduh ba la pynlong ïa ki ban ïeng shuwa ban sngap ïa ka sur jong ka jingwan jong ki kali, khnang ba kin lah ban jam pat sha shiliang jong ka surok. Hapdeng jong ka jingïaleh ban jam na shiliang sha shiliang jong ka surok, ki pulit kiba dang bun kam ban pynïaid ïa ki kali ki la ai jingïarap shuwa ïa ki ryngkat ki katto katne ki nonglum khubor kiba don ha katei ka jaka. Kane ka la jia ha Laitumkhrah Don Bosco Square, ha kaba u shynrang u dei na Mawlyntriang Nongkhlaw, Eastern West Khasi Hills District, bad ka kynthei pat ka dei na Mawngap, East Khasi Hills District, bad ki shong ki sah ha ka shnong Mawngap. Ha ka jingïakynduh bad u nonglum khubor jong u nongpathai, katba ki dang ïaid lynti ha Shillong ki la ïathuh ba ki wan donkam, bad namar ka jingbun ki kali bad ki briew, ki shem jingeh bha ban ïaid lynti. Kumta ki la khmih jingïarap da ki bor sngewthuh jong ki, da kaba shu tba bad pyni da ki sign ba ki paidbah kin tip, ïathuh kitei ki shijur. Haba pyrshang ban kylli ïa ki kumno ki wan poi ha Shillong, ki la ïathuh ba ki wan na shnong jong i kurim sha sor, ha kaba ki kiew da ki kali kamai bad ki hiar ha Ïewduh, hapdeng ka jingbym ïohi ki khmat, bad kaba la ïarap ïa ki ban poi kylleng kylleng ha sor Shillong, ka dei tang da u diengduh ban tba bad ban tip ïa ka lynti. Ki la ïathuh ruh ba hateng hateng ki ïakynduh jingeh, ki wad jingïarap na ki briew, lada ki shong ha ki kali ki shu sngap ïa ka sur jong ki kali shano ba ki dei ban leit, ki don ïa ka bor jingsngewthuh, ïathuh kine ki shijur. Ki la pynpaw ruh ba shibun ki shem ka jingeh haba teng teng ki don ruh ki briew kiba kheiñ beiñ ïa ki, bad teng teng pat ki ïoh hi ïa ki jingïarap na ki para briew. Ki ïathuh ruh ba ha ka por kiba ki shong kali, ki ïakynduh ïa kiba bun jait ki rukom long jong ki nongñiah kali, ki don kiba sngewthuh bad ïarap ïa ki, bad don ruh kiba leh khlem akor ïa ki. Nga kyrteng Tilan Bok Mawblei. Te ka shnong trai jong nga ka dei na poh Mawlyntriang. Te nga shong khap te hapoh Mawngap. Mawngap. Te mynta ka sngi ngi ïa wan na sha ngi ïa wan kam na shnong jong nga. Te hangne pat te ngi la poi na shnong kumto pat te ngi hiar na kali na hangte hapoh Stan Merah hangte te ngi ïa wan kam sha hapoh Laitumkhrah. Sa hangtei hapoh Mawngap, hangtei hapoh Mawngap Mawphlang hangtei. Ha kaba ïadei ba nga ïakynduh bad i te, ha ka jingshisha mynshuwa te nga shu leit i training hangtei hapoh Business Society te. Dep nangto te nga ïakynduh hi hynrei ban ong hi ïa ka kam te ngam don kam te. Mynta naduh ba ïakynduh bad i te long la shu shong ïing hi, ïing ïing shu. Hapoh Bethany Society phi leit hikai ïa kaei? Ïa ka mura. Ïa ka thaiñ mula. Ka Singkin, hooid, mar u don ne u jingduh lei mo. U ïarap ïa ngi te long ngi sngewthuh kein hangno da don thliew, hangno da don ki steps kumto ruh ngi sngewthuh da ngi hiar long u ïarap ha u ne te ïa ngi. Long teng teng na ki da ki kum ki driver kali ruh da ïa ne ha jaka ba kin ïa start ïa kali ruh, long ki la pynjem noh, ki la pynsuki noh, ka long kumta. Long ki burom mo, ka long kumta. Ba don katu kane pat te ki driver ki burom re. Kata ruh kawei. Mynta ki ïa ruh ki long ki rah la ka rat kumto te, ïa rush beit kumto ka long kumta. Te don ki driver pat te kiba burom kumto. Ki don kumto kane ha, shu buh kum ha Shillong te, ki briew tang shu ïa ngi kiba duna ruh ha ki ïarap ha. Te ki tang shu ïa ruh, ngi tang shu ïa la ïaid surok ïa kumto, ki la kylli, au phi leit shaei kumta te ngi la ïathuh, au leit sha stak, ki la ïarap, ki la btin lynti kumto, ki la ïalam lang kumto. Hynrei kum shnong kyndong te, ki kim da kata kata than re, ka long kumta. Kum shnong kyndong te, wat la da ki ïohi ma kra ba ngi leit accident kum kali ei kumto ruh, te teng te ki dang rkhie beiñ teng teng long ka long kumta mo. Ki long kim ïarap te. Ka long kawei te ka kham biang ka society te kum ïa ngi kiba duna te ka dei hapoh Shillong kein. Ki long ki paidbah ruh ki kham long aware. Ym baroh long dei long mo, ki don long ki don ma, ki don makna ruh long. Ïa kine ïa tu ruh ki kim ong eh re te ki don hi long la ka 100% te long kumta mo, 50-50 te long kumta.